sa slip biang ka Al Hilal da ka badrop point bat nang ye im shu ka jinkerman na ka banta ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo haka Saudi Pro League tengap dan sobhai pi ki parlok syakane ka channel ladap singotonat ye ki khubor sport wat klet ban subscribe bat wat ban note ban like ia ka video te hoy parlok ka Al Hilal kala slip biang sachisin da ka bakala drop ia artli ki point hadin ka jingiakhun jongka ha ka jingiakhun persya jongka ya ka Al Qadisiyah hanin kamit leng bada arla arkul ha ka jingila ka Saudi Pro League bat da kane ka jingiakhun jongka Al Hilal ka jingiakhun banyo ya ka nam lahduh ha ka Saudi League kadang ye im namar menta ka jingkhang kala peli lupa kamtam ya ka Al Nassr lada kala ban pelim shibit menta kamit ya ka Al Khalut ha ka por khatwi baje ka jingi pher ka mi ikin pon jong ka Saudi Pro League kan nang duna syakalai pon namar menta ka Al Nassr kal dan 20 pon bat 10 pon ka Al Hilal ha klidu bat salai pon ya ka Al Nassr shibit lada kala banjo